ujon yong uong ya kahena to thia no lamin nganom ino chu ya phi bat nai perkhat ya kijing pus ni rungai kahena ko ong sengop hawan nom ino chu ya nga ondang ngalayu i kikmat ngakwa pansa ka we ka jaka kaba kinja kan sok ka men simbat phi baro kijing kuslai kinja no ujon yong bat kahena kisah ha ka guest house daka jengkemen ujon yong ui ya kahena nadu mensim bat ui sen ya ka jing long sgur mensim jongka ha ka we ka sengi ujon yong uong ya kahena bale ya kai bat onda kila hiarna kali kahena ka keli syae ngidon menta ujon yong uong ngidon hajan airport yalik no kam koloi inana jong pi ila ab ya pi yo pila slem ka plane kahena ka kendet bau ong gumta kelamare ha pedang surok banpa aksiden no yalade habalawan ujon yong kahena ko ong pila syukur yanga ngam tre ban lechata kalayam bar ko ong pila kular ban nom icu yanga balai pidang kwa pat yanga bangan lechapo Amerika ladang lechata ngandom kendu chu ya phi ujon yong uong om lile pinlek tang sipor ondala dep sumar ka khmat jong phi sawan no bat nga nganyai ab ya phi wan nom yam chu lada pija slemru ngan wat ya phi hadu ka bakut jong ka perthei onda kila kendu ha station aeroplane ya ka odri bat ulok jong ka uwili ukular ha khmat jong ujon yong baun sumar ya ka khmat jong kahena ujon yong uong ha kahena tu shim kanega give bato plit hapo aeroplane kahena kalayam pa donut namar ka kinja habakan sa no sa Amerika ujon yong ulayam bat utibru ba unom la shu ban yu iyaka kato kan nepor onda kala syong hapo aeroplane kahena ka plit ya kata ka persen kasyem badai ka tip recorder rangkat bat ki envelope kenang bakin ya pak citi man kapor kelas ngap ya kata ka tip record ya ka ba ujon yong ulade record lepa bat uong hena nang ne syakmat lada pidon kam yanga sa record ka message jong pi ha ka tip record sapha leng ba ka envelope ka bang ladep ai happy bang ladep tho lepa ya ka address ka bangadon tolik suk ha ka jaka ka ba pilek bat ngin saya sempat sajisin da ka dur khmat bapu samerki ngan pelong ya pi ibak mentam ha perthei hadin onda ngilaya syam onda kila poi ha Amerika ka odri kelakmen namar kadai kasin nengkong baka yo ban poi ha po Amerika uwili upin i ya ki kijing pela badon ha po kari Amerika haba ujon yong usa ha po Korea ukwa banang bantem bat ukwa ru bantau kijing ruai bat ulalek pule ha kawe ka school kabahikai ya kijing ruai onda ka hena kalapoi ha kata ka jakasa thamai jongka kala record nengkong ya ka kaset bat ka yathu ha ujon yong ka ong ngalapoi hangne ha ka jaka upakana jonga uwili ngasusi nengkong habang asyong ha aeroplane bat minta ngam yamshu namar inana jonga ipin rki yanga bat ipakana jonga ide ibru ibabha hinrepat ngadang mes ya pi hadu minta ladang adon chane ansu kijan ki ba itnat na benta jong pi onda kalapha sya ujon yong ula receive ya kata katip recorder lengba ke envelope uru ula phak kelab yang sya kahena da kata katip record baru ong ngaru ngamis palat ya pi ngan sachna ka jing ruai na benta jong pi pat pin sarwai ya kasur kabang ngasna da benta jong pi ha ka we ka sngi ka jong cha kala I give ya ujon yong bat ka keli hatu pidang ya syam bat ka hena ujon yong uong ngampas lembang ya kendu ya i Henry kelasa sya Amerika menta ka jong cha kala bisni yo bat kampoi perkhat bakin dang ya kendu biang Henry ka kemenpan baka hena klalisa sya Amerika
ka we ka sngi ka Audrey klai kren bat uwe ubriu ubasa marjan bat ka kinsan lawan uwili ulat rais new ya ka haba ka Audrey klai kren ya Henry kenyat ya ka Audrey kelengo ya ka jingle dom jong onda kelarung hapo ying ulat thap ya ka Audrey hap deng jong ka jingbu ajong ban ong balai pile jan ya uto ubriu ubasa marjan kahena kelating bat kamtem ka ke belaja haying jongki da ka jingting ka Audrey bat kahena kelarung ha ka wei pat ka kamera bat khang no ka jingkhang uwili utit ka jingkhang ban chok biang ya ka bat lo yo sengo ba uwili ula penpai lut kitiar gitar ha kata ka wei ka kamera baro arngut kilating bat kumno kinle haba kidon hari nong wei hadin janmit uwili onda ulah kampengat nak kajing buan ulah tit biang kajing khang bat ukerpat ya ka Audrey ban plino kajing khang bat ulah penmap ya ka Audrey onda ka Audrey kala pli ya kajing khang ulah aya usentiu haka kum kadak bangkan map no ya willi udem ko siu bat uong sengubah map yang ngam tip ka ke bangale namar ngalabuan ngalakum dikiat namar banga susi bakam niat kabusines jonga bat nang ne syakmat ngamlin syu bangan dikian bat ngamlin syu bangan syok ya pi ujon yong man kapor kisah ya pak citi ling ba record hakatip recorder bat hakata ka jing ya pak citi kalapoi hakabah nyu punyusin kisah ya thu ya ke bakile man la kasngi kan ba ujon yong udang record ya kasur jong la ajing tip da kawei ke briu kabasa marjan bakak mi jong kelayok pang bat katia hapo hospital ujon yong ulawan pet ya kak mi jong bat kapara jong ke yathu ime jong ni imsan imklanshu nandu ba pilej sa bat ipa shanong ba busan iperkat kuslai tang ya pi ujon yong ulawan pan ya kren ya kak mi jong bat uong mei to klan no kak mi jong ka ong nga ij palat ya pi kun batu plit ya kadrol bangadoni ban ay ya pi ban map ya nga ladang la pesusi ya pi ujon yong ula pli ya kata kadrol bat habau ula shim kade ka pisa ba ay kak mi jong ka bala ay sobha ujon yong ong mei to penjat hai no wanom kren shu yo ka jur ka jingpang kinsan kak mi jong ka klan no na slap perthei ujon yong uyam bat ukhot mei dei manga ba pesusi ya pi map yang mei ulayam padon nut na benta ka kemila jong namar ula babe ba umpat yo ban penpau ya ka jing ij ya la ka kemila jong ha ka por ba kadang ha ka wi ka sngi lawan bu siti upusman ka Audrey kalawan jengwan bat ka kren bat kuble ya uta upusman ba ulawan bu siti ya kahena man kapor uwili ula dikiat biang bat ula ab ya ka Audrey kelating ha kata kapor bat haba kelarung syapo uwili ula bu ai lupa bat uong paladon jinga desa bat upusman ula kawang ubitor kian da ka jingdom ula tabat syok ya ka Audrey da ka jingbu aj kahena ba pli bom yu ikmat kala kenyu bahasa syok kana nak jongka kalamut banyarap yaka Henry kam yu ikmat ula kini ya kata ka citi kahena bat ula kawang syamadan bat ula kerdam ya kata ka tip record kabodon hapo kata ka envelope kahena ka syam ba kata ka tip record kala prano bat kamla syu ban yo sngew ya kasur ujon yong kanana jongka ko ong ya lekno nginya phat no nakane ka jaka namar man kapor ngasha syok kumne bat ngamla syu bansya kala pet jengai nakata ka jaka bat kila saha ka we ka yingwai bat kisnang ban bela no hangta ban yo ka pisa ban lek phai no syakoria ka Audrey kala persang ban wat kam hangta hapo Amerika hadin kala yo ka we ka kam hapo ka we ka hotel Henry kala sabe no yaka namar kam nang ya ka tin parang bat kam nang ruban penyede ya ki customer
ujon yong ula record biang bad uong ngadang don ha kajing menta bad ime jonga ila klat bad mentangan ile sitom bangan pelang kapisa bangan wan chapo Amerika bangan yu ino yapi namar ngamis palat yapi kita kisithi ba upa kila posibun hak adres barim baki sa bad uwili minshwa uwili ula thanglud ya kita kisithi baro hakawi kesengi ajongcha kalawan haying ujon yong bad ko ong bali pimwan sa no bad nga ngan pinbiang ya pina dong chadong ban ngan yaraban set jing set ya pi kabaying ru ngan pensiu manga ujon yong uong khilet no ngam don kam ya pi kwa man bun ktin namar uperkhat ya kahena haba kajungcha kala let kayo iya kita kisithi ba poi thamai haba kala pet ka syam badai kisithi ba pha kahena ha ujon yong kala sim ya kita kisithi kala let pen phai ha ka post office bad ko ong kine kisithi kide ki ba bakla ka address sengob ha pen phai biang yaki ha kita kidong pha ugun wo ula let cha Amerika namenta ki kambusinas ba pha ukpa ya u syapang ka company bagi sna mobile berkata ka company sna mobile kadon ka jinge dei hapo Amerika ha ka kamnya dia thet ha ka wi gasngi ugun wo ula kendu ya kahena bad ya kanana jongka ka Audrey kla kerpat ya u ban ai kam lem ya ka ugun wo uong ngan ayah pi ka wei ka kam kum ka nong ruai hapo ka wei ka klom bad uong Henry ka biang ya kahena ban sim ya kata ka kam namar ka de ka bakham ba breu apha ya kahena ban ruai kahena tang ban yo ban kamai ban penlang pisa bad kala ko ngu ban ruai ha kata ka klom kenang bakan yo ban kamai pisa balik phai no syakari Korea bad ka jing ruai jongka kala pen kemen ya utrai jong kata ka klom bad ya barok ki basngam ka Audrey ka kwa ba kahena kan ya janno bad ugunwo ubala internet ya ka ha ka wi kesengi ugunwo uong ya ka Audrey ngan yelam kai no ya kahena ha ka jaka ba internet ka Audrey klasya ya ka onda ulai yelam kai ulai yelam ha ka wi ka guest house basa ma u hangta bad ukwa ban sa bad kahena hangta kahena katib ba uklem yelam kai syaki wi ki jaka klamino na kata ka guest house balik phai no chayeng lawan ugun wo ulakhang ya ka Henry kahena ka ong ngampoi perkhat ba pinyalam yang ngah ka ying ba pisa ladang ngatip kam tre banwan ngatip hidon ka jingmut sniu kahena kala lekno hadin kahena klayo sibun ka cithi na kaletar bok jongka onda klapa pej hakana na jongka kahena ka ong hato kide kisithi ujon yong karena nak kasyam badai kisithi jongka bala sapen phai biang hangta kila lengo ka Audrey ko ong imat ujon yong sa syu bat ukpa jong u lane ulayo samla syawiru kahena ko ong ngamtip ja ayu u tambatang ka we ngatip ba ujon yong unumwat samla syawe kahena kelapa biang kisithi da kabari kot biang bad ong John Yong ngayo biang kisithi ba pen phai hato don ke ba wit ya pi bangam yo snushu ya kasur jong pi so bahaya thu ka ka daw ba penlong kumne kahena ba pli kam tep man ba pha kisithi la shim da ka jongcha bat pen phai biang cha post office ujon yong ru ukuslai kat ba pha mu u kisithi rengkat bakata katip recordar juyo reply syu na kahena namar ma uru tip bakim sa langshu bat uwili ujon yong upersang biang ban pha ya kisithi bad uong hena ngaku slaisa bali pim reply syu ya kisithi jonga